Kasnong paham maulen Arpo Mary Boy District kabadang hap hapo karat nongkra hima khat arlingdo menta kadon hapdeng ka kenrum kenram hagi kam snong kam thau hakaba kala don ru ka jeng kan at hapdeng ki para nong song snong bar ka jing mamya thu jing mot para maki katei ka kenrum kenram ka balami kadei na ka jing don arngot kirang ba snong ha katei ka snong kabana lor ba blan nam sa ubadei urang ba snong ubala sa pen skam ho sirdar ka hima khat arlingdo usirdar wan prangs im nong shai hak arpoi tarik ko lalingkot arja arpoi lami sa uway pat u acting rang ba snong ubadai uba kerngun seliang. Oh haba yadai bat ka jingmi acting rang ba snong hapo ka snong jongi. Hina kaliang ka darbar snong ngidap da ka jing saulengo. Te ngidap da ka jing saulungo. Ba ngila suyo jing tip ba yaw acting rang ba snong la su pen scam hi da usordar o sirdar hima khat arangdo u paim war prangs im nongshai te ka penlong yangi ka darbar snong ban penlengo ba uni usordar usirdar paim u lasuk thung ya uni acting rung ba snong te ngibu ya ka jingkerpat ni banjur ya usedar ba udai ban pensyai halor kane bat ba udai ban pensyai yang ikum kinong susnong halor jong kane ka jingthung yaw acting rung ba snong hapo snong jongi te ngi banjur nagaliang ka dorbar snong bahapo ka snong jongi lami ka jing kenrum kenram lami ka jing ya klumar lami ka jing ya pher jingmut baranong snong tengi banjur ya phi ki borg bahalor ya ka ba phi dei bat bait no mardor ya kene ka kenrum kenram ka ba hapo ka snong ka jongi ngila persyang banlej ban ya kendu ya u hendai syam la pedang ya ka ka ba ngila lera ru ya ka jingtho hakmat jeng u rengkat bat ki eksekutif komiti ngila ya lelang bat ngila ai ka jingtho u rengkat ka sany ka signature ka ba ngikum ka eksekutif baro hendai hakata ka jingtho ka ba ngila ai hendai ngakam long hi manga u kum usaman hendai ula penyai ka meeting ru da u asisten rong ba snong jongi kata kadai ke ba penlongo yang ngikum ginong snong hedai ngikem yo jing tip ru halor ka jing penskam u jong u une u sedar ya une u acting rong ba snong ngikum ka darbar snong hajing sisa hadin ba ha ban penskam ya uno u urung ba snong lane u acting rong ba snong kadai benwan hakmat gi babun balang hakmat gi poj ba kan haban penskam ban penskam hi mo umurwe dia benlong hakmat gi babun balang hakmat jong unong suksnong jong pamule arpumer nakaliang kilong kmi kile thu bamaki haringkat ki noyalam snong la laisin kila persyang ban lej kendu yaw sirdar ha office rekam jong u ha paham so thri nong po ban ya kren bat ban pensngo lor ka jingmi ki kenrum kenram ha ka kam snong kam thau henrei ki khlam yo satya ban ya kendu ya Liang jong ki long kme naka snong paham maulen arpamer ngila kwa bangin ya kendu ya i paim ha po ka office jong i ka badon hanong po ngila lej la lais ngila lej bat ngiban ya kendu ya i sardar jong ka hima ka jongi henre ngi klem ya kendu ya i bat ngila kwa ban ya kendu ya i ngi kwa ban ya krentang nakadaw jong ka snong ba kadon ka jing kenrum kenram henrengi klem layo ban ya kendu ya i hilalej hadu lais ngi hakasitarik bat artarik bat hakalai tarik ru ngilalej ban kendu henre i klem pedang yangi bat ngimdei bangilej ba ngin pen klumar henre ngilej ngimut bangin kren ya ka ya ka jing don ka jing kenrum kenram ka jong ka snong ka jongi